serba snow thiang ka sawa na lung kashleya ka themba kinja marwe kadika pachi u angel u try kaporshi thanks ngia ka kmi ban ku play Maria ku play Maria kena ablang bron ka pachi kisno shibneng laki kwan jing ku play ki ai kami ka jing shai ba pernai ka ba shaki thai sot ti kami u play ka pai Maria ku play Maria na peningkan wan here laki kun pan sning kapom pan ino pan syarai paduai jing imba lui ha jing kot soti ban bud yu Jesu ha jing im